Ero you try da bika jing small comments I send pat ngi yo ban shambat pi hagani ga sngi lemrun kat bat ki shakri ki jong try ban wan ra ka ta tien ka jong blai ha padeng ka jong i wei pi wei ngai ku blai pi baro se send pat ha ka teng ka bat yang tam e ka jong try jong i blai u Jesus Christ long panem long su spa jong i bat ni ai ngo shisha yo try Jesus hagani ga por bana man lang ka por ha bangi wan shaka tien ka jong u don be ka ban kren yangi udan ya ka ban kta yangi ban pan thama yangi ban ai yangi kata ka jing em bat ka jing sham phang ka bat thmai ka man la ka por ha bangi wan ban phai ka tien ka jong utrai ku blai shi bo ni pi ri we pi we sai sen na ka ban ta ki jing kli ki jong pi ka ba pi pi pha shaki shakri ki jong utrai bat nga yo ro ka ban bu hak mat ka jong ki ban yo ro ka ju bab na ka tien ka jong u blai hi ka bat ha ka ni ka por na ko ban pin sngo shapi na ka tien ka jong u blai sha ban yo ban sedang ya ka ni ka jinga selok na ketien ka jong u blai ka jing kli na ki pat ba ka jubab na ki shakri ki jong utrai na ka ketien ka jong u blai kumbang ara ong Yohanes lenong ka ba khat ar ka de khat ka ba sau bu sau ter ter ko ong kum ni kini ki ki ketien ma uji su ong utau ba nget hanga Henry ha utau bala pha yanga bat utau ba yo khmi yanga u yo khmi ken ya utau bala pha yanga na ba ula wan ka jing shai ha ka perthei ba ubri baro u banget hanga on om yai sa ha ka badum ni ai ngo shi shai ka ni kentien ka jong utra ji su bo ong ba da shi sha ha bangi wan ya ka bani snok tin ka jong u ba ha bangi wan ka ban nget ha u da lele utrai ong minum dan ha ka jing dum han rengin long kita ki brio ba dan ha ka jing shai na ba utrai ji su hi dala de ulong ta ka jing shai nam ta jong i wei pe wei ha ka ni ka point yang wan ra ka jing kli ka jong pi shaki ki jong utrai bat ha ka por dia so bhalang bat ngai ki shakri ki jong utrai paso bante paso mulong i paso rang bat isa don i badan kat lang bat ngi te ngan ya be shaka jinkli bala apha lung ba ki ni ki pat ba ki viewers ki jong i mo ki baju ya snap ha ki ju shimanta ha ki ni ki jing shakri bar ka bala pen mi na ka potnet ko blai shi bon sa isin kadi ka jinkli ka baning kong in yo ban le ban snap kadai pim shimla ai ka kerteng ka jongpi hande kat kum ka user ID ka jongpi at K Specials channel 12514 iyong kum ni thank you pastor ngakwa ka jingpen shai halor ka wei ka kentien ba uji su ukran ha ka John 5:30 lani Yohanes lanang ka ba san kwat ka ba laipo ba lay uji su ukran I can't do anything by my own tingan supuli ka ni ka dekot Yohanes lenong ka ba san ka dekot ka ba laipo hai ba jisu ong kini ki kentien ong ngangam la ban le ai ru em nala dehi kumba ngayo sngo ngabishar bat kata ka jing bishar jonga ka long ka ba hok na ba ngamwa ya ka mon ka jonga hi Henry ya ka mon ukpa ubala pha yanga Henry pastor ka jingkli na I ka David langba ka ni ka dekot ba bale uji su hang ni uang ba naladi hi ngamla ban le bale uji su ong i kata Ping yaban sto ne ga we ga jing shisha ko blai shibon ong ros ba pastors bi don lang ne e firu ki be snap lang ne ga jing ikran ne ga por jo ga jing atai ga por jo ga jing pen shai na ga khtin ga jo blai ko blai shibon e firu ba kli ne ga jing kli ka long ga jing kli ga ba don kam shisha ga long ga jing kli ya ga ba fi haban yo ne ga jing shai ba yang ngilang baro na marla da ngim yo ne ga jing shai le sing I plong no yo jisu tangkum wei na kita ki brio ne tangkum wei na kita ki prophet da ka ba let's say ka ni ka jinkli hi mo ka penlong budan de wei pat ublei bu jisum de ublei te abang I pet ka ni ka jingong ka jong trang haban kan mawi ni ga wei bu jisu hi wan chang ni ka prthei udei ublei u khon jong blei wan chang ni ka prthei ha ka do but 60% udei bi ha ka do ta ka da uthangan ta da yo thiaru uyam tadei tangi I bu jisu usosi kumbangi long bu jisu ruyap kumbangi long 100% udai bi hagado but habuwan hagado usha pen shoy ru hagado but ngi I usha jing it ru hagado but ngi I kita ki ek baro hagado usha bi kum ubriu ko bomot mdei bu jisu udai sanpo do sanpo blay em udai chispa hagado ba chispa haga jinglong blay te hang ni I ba ujisu ai gani ka nuksa baladama u hagado upendam hokpa
kabamut hi mangiru hagado ni haban pendam hau kupa jongi ubah benang. Tadi tahu Jisu hagado wajhi kayangi. Fi hagado usha jikit sau pumit. Hagado usha pensoi. Badia kan ikwe kabasotanat kalong. Bau Jisu hagado uklem le pop. Jisu hagado ju saila kupa. Jisu hagado ya elagaman. Jisu hagado ukangu ya ka ka kupa jong Ukren. Bading ta ka kupa Ukren, ya kata Ukren, ya ka kupa ule, ya kata ule. Bading ta Jisu baru kupa kilong bikawai. Tading ta mla ban ong ba Jisu baru kupa kilong lagajong. Fi example kumangade, kumangilang baro ang ningidan. Fi ka badan po donut jonga am, na ne ka bodan jabing jonga sintur kanum keren da kumwai. Tagadaw tin jublay ong ka bala pun na donut ka sintur ka keren am, kamot galong kawai de. Hendak ka donut ka sintur kam dai kawai. So am ray ngingilong kawai na marbalay baka baka jingmut ka kren kum ta ka sintur ka kren. Ka pun ha ka donut kum taro kami na ka sintur. Tagadi kita Jisu udah uktin jong blay. Maka Bible ka ong kita tag kupa pun na ka donut. Jisu udah ta uktin ya ka mangiyos ngo ka bami na ka donut ka jong blay. Tadaw Jisu ule ya ka tagi kupa ule. Baru kren ru ya ki kupa kren. Fin pet ya ka po per get semene Jisu ong am kaman jongan re kaman ke jong me. Fi Jisu hagado ula tu benle kaman la chong. Tang bo ong em ngahaban pendam hagaman ke jong kupa. Mar tang shu le hagaman la chong. Ta kamot lai lai na ke jing dai. Ta gede kata ngihaban stu ini gawe. Bo Jisu ule iki mdei bo umla banle ula be banle. Tang bo ule iki baro. Hagaman ke jong kupa jong uba beneng. U ai ngi kene kunuksa. Baladam hagado ule kita ki baro kadai yang ngiro hagado. Bangim de ban ai daw. Ya ki ru. Le ban shuka ngo bat ban spen red bat ya ka bangin le pat ya ki jingle ke jong pa hang ne perthai. Tadau Jisu ong kata bangale pila ban le kham kraw. Tagade kata ngila ban le kham kraw. Kamu ngila be ban le mde daga bor ke jongi. Mde daga bor ke jong Jesus Christ. Ba daga bor ke jong men simbakoi. Tadi hang ta ngya ban sutu ang ni ba daga bau Jisu ang kum ni kamut ba ulong les yu blay ne uduna yu blay kamut ba udai kamapo yu blay Jisu ba kupa gi de kawai tagada ong la da fi yanga fi kupa nga bu kupa ngilong kawai kalong mga bi pastor mo ba ngilang kay bang yamut lang mi de kay mo ni plan lang kay bang ngile lang hap sto ini kawai mo kum manado nang kong ni gani ba adam ba kim gilong aram tang ba kilong kawayam. Di ari, tang kilong kaway. Jisu hagado, berukpam kilong ar. Henry hagi ibro kilong kaway. Kiwan lang hagajing long kaway. Tagadi kita kamut Jisu bukpa ki per ne Jisu bukpa kim dan gide la kajong. Henry ke jingmut joki ke donut ke joki ke ibro kilong kaway. Ukpa dan la kajong karol. Ukun dan la kajong karol ne kamut pat ba we kam he we kam ret we kilong ke jo. Bal kile ke jo kitmui ke jo baki pendap lang ke jo ya ke bo pau tmui ka tau kon ule bat sim utrai de kata nya ban stu ni ke bo Jisu umde ba khampo yu kupa ni umla ban le mo lani le sing pitharai ba Jisu umla ban le la do kupa umle Jisu la ban le ta unum le pat saban na kaman ke jong kupa kani ke jingkeli babun sian ki kamtam ki muslim mapsar ki juara ha baga dapat bahagi tu ki makin dapat gitu ki debate bagi Juliet mah pada Kristen bat ki muslim kamtam tu apa England ibadan ni apa Amerika bagi dan tu ting iki kan iki jingkeli ki juri subha mah banbu khmat te Hot kemdi ya tengki Muslim ngagai wat ki Kristen do babun haba wanra ka jinglong blai jong Jesus Christ haba i kumkini ki dekat Bible pen i kelong i kumba o Jisu long hapo te dan sa away pan mo bakam halor makidan ki jinget ki Kristen do ki banget kumta kum kawen de Jehovah Witness mo ki pedan kam da kani dekat Bible man pen i ba Jisu udai tang utau brio ba umdei ublai mo ba kudan ukupa hari Jisu di tang tau we ban pendap mo ya kata mission ke jong pa. Hari ladang isim tang si dekat i kumta. Hari ngaban pet ya ka kembali ke gospel jong Yohanes belah tho de Yohanes. Mo ni haban pet ya kata ka kom tho jong u. Kumno bu usdang ban represent ban wanra ban penwandur ya Jisu kum ublay.
Namar ba Yohanes da concentrate tan ha kita ki kamba jong Jesus Christ. Dan ha ki mo ki ba kumbale Lukas, kumbale Markus ne Matias ma. Hari Yohanes rukom tho jo pat utho hata rukom am ban pen I ka jinglong blei jong Jesus. Ti ura na do basdang. Maka ni lenong basan dang de sa khamat. Mo. Ti indal apai kham shadia ni ye ngide polisi bun ba ki dekat Bible. Sasdang ban pen I sautho ya ka jingmut jong Yohanes tamar ba lada ngi puli da ka jingmut ceperkhat ke jong ngin sim tang si dekat dekat nang komta. Mar bu tho Yohanes uklam tho ate da dekat bakat da kan de komta kan kata mo kam de bu tho dekat de. Tho ba ha ka wei be kata bula dan hapok ke jengmut ke jeng lam ke jeng persak jeng mensi mukhoy bat kum tahu la tho upen I ya kata ke jeng long blei jong Jesus Christ bat ha kata ke jeng long blei ke jeng ha ka jengmut jong ya anes ru ha ban bu ya kata ba ya ubreu hi hang ni hapok perthai ubleu la ai kata ke ban long free moral agent abang free moral agent ke bomot uta badan ni kamon lai lut mo kata ke bala banjit ubadan kan ya kata kamon kan banjit kan ya ka bansim ya ka rai ya mo ya ka bahane ka basnia da bangan sakri ublei nang nam sakri ublei mo bagata ka daw balaong ba yu jisu ru udai Adam bakado mo Adam beningkong udai free moral agent usu le persa ublei te jisu ru uwan hakadur jong tau Adam bakado kum utau free moral agent ban pen I ban pendap ya ta ka jinglong ya ka ebo Adam beningkong la du no Waduni Adam baar rong, di Adam kado. Adam baar. Tiuni Adam baar, ma uni kan upendap ya kajik ong jong Yohanes hibu Yohanes uang kata ma Jisu hi uang ya kata kisendan uang ngamsim lawan kan ya kaban syakri ngelawan ya kaban syakri. Te kata kajing wan jong Jisu kaboong ya kisendan ngelawan ban syakri, hatu kita kisendan ki kham krau no ban yu Jesus Christ. Kamdei kamta hari kadai tang ba Jisu pen I kan ba uang ngawan kan ya kaban syakri hari kampot paki senran pat kila kalong khrau ban Jisu te ta kadai ka jakaru akan ni kadkhot do ba Jisu buang ni ma kadkhot balai pho uang ngamla ban le iru em nala dehi kembang ya sngo ngabisar bat kata ka jing bisar jonga kalong kabahak pan ngamwat ya ke ikamon ke jonga hi hari ikamon ukpa ubal apha ya nga simple ba kata kadai ke upen hapo how ta ukpa ubal apha yu kum uta free moral agent ubadan ya kamon dai lut ba bleu la ai kum pastor menemba bi ong ba Jisu sispa ha kado te ha kata ka sispa ka jinglong do ka jong Jisu wang ngan pen ko ngo baro ha kamon ka jok pan mar ha kade po perthai ubleu la bu ya kata na do ka jing thau la thau ningkong do ya ubreu kata kan bu ai ba ubreu unjit ya ublei da ka basha penbor ken kum kita ki angel habangi pulih kitab jeng penpau pada Ezekiel ma kidan kita ki jing thau ki ba im ki jong blei ba kini mid bat step ong tin jong blei kidan bitang kata kawai bikin ong bet bekut try blei ki pat te ki kimdi kita ki balong ki bayo man la lut bikin jien la design ni ki baki ki haban ong bet kumta tekin ong hari yo ubri per blei kham ong kumta mo ya ubriu blei ubu ya kamon la lut ba unjit ya ka ba unsakri yo blei ne sakri yo blei leni bu un kongo leni ko ongo yo blei Adam beningkong la rem ha kata oklam la ban le e kata te Jisu pen yo biang pat ya kata ban pen I ken ba uniu Adam baar uni ken upen I ken ya kata ba un pen hapo ila di how ni ukpa te but ngala bonong redeem no ya ke e bo Adam beningkong la do no ken mangi I ba Jisu data he is the redeemer bolong tau nong siu spa ma te ke ibu Adam uladu no Jisu wan ban siu spa noi kata kai ya ke ibu Adam beningkong khlamla ban pen hapo hale dia Adam baar pat uwan kan ban pen hapo yala dia hakata kamon ke jong pa kai hari kata kamut pat bu udu no ke jinglong blei hari hakade ka do pat mo upen hapo ela dia mo te dia ta kata hi kamdi kata ka ba dan dakahat doktrin dakamway pat maban ong ba Jisu de shu ublay ma hadi kamde kamta hadi tang kata ba Jisu ong ngawan ban sakri ma ban sakri upen hapo yala dia te de tang kata hi idan kid khat ka ba Jisu ukrende ya ga ba upen I ba ule himau ma kum no Yohanes no mishpo kene kid khat ka ba khat nyo ko ong kum ni namar kani ken uta ukpa u it nga na banga IT no ialah ka jingim bangan yo shim pat yaka omdan uba shim yaka nanga henrenga IT no yaka naladihi
ngadon ka bor ban IT no ya ka, bat ngadon ka bor ban simpat ya ka. Fi wei bala ban ai ka jing ban sim ka jing di tong blai. Talau Jisu ong hang ni ngadon ka bor ban IT no ka jing im. Kan ma dei baki spai rom ki penyap u Jisu ma. U Jisu IT no e ka men sim so kupa. Kimlaan penyap u Jisu de ma u ba IT dala de. Ban hang ni ru ong ngadon ka bor pat ban simpat ya ka. Fi dei ba u Jisu umi na ka jingtap da ka bor jong no. Kali da ka bor ka jong kupa ka bolong ka bor jong uhi. Mau wong de manga. Uba pen mi de. But ladangi puli biang sok ni ka wiga dekot ang ni ngi i nagal nong ka bakat riyo. U Jisu ong kumni. Wong ka ni ka dekot ka ba nyaw ong henrei. Nga ya thu ya ka ba shisha pi. Ka mento ya pi ba nga ngan lek no. Namar ladang nga ngam lek no. Utaw nong pentengen unumwan api. Henry ladang ngalit no ngan pa ya u api. Ngono pa e mensim ko. Lu Jisu. Mlu ku pa. Wong gumno ni ngalit no bat ngan pa wong manga ngan pa ya u api. Ti onda uwan ma u un pen kendo e prote sebang ka pop, sebang ka hok, sebang ka jing bisarde, sebang ka pop. Te bakim simlanget hanga. Sebang ka hok ru. Bangan salit jo kupa jonga ba finim isu yanga. Henry kajing bisarde naba lapen rem yus im jogane perthai. Wang ni nga don sibun ki eru bangan ong api Henry pimla man sya iki menta. Henry onda wan utaw men sim ko ki sya ken un yalam pi syakaji sya baro naba unum kren naladi Henry aki ek eru ki ba un yo sngo un kren bot un pen pau happy aki ek eru ki ban sawan. Bargari ketangi i hang ni bo wat men sim ko ukren ne. Uang ba dagata kabalapan sengoh na balapan pahu kumta un keren rohangi. Tagadi ketangi sungtu ya kani kawai bau deu Jisu hi ba IT ke jigi mudan ka bor men simpat ya ka kamu tahu dia bulai. Baru Jisu dei kata ba upa ru imun semku. Mde upa bulai upa u Jisu ya umun semku. Dia non sibun ki kot ni dadangi ya kut no tang ni ta ka sakut no tang ni ngi non sibun ta ki jingkli bat kawai na ka daw ba ki ju ki sa nar pnai u Jisu kadai dang ni kawai u Jisu kamblai la de takada bun sin u Jisu la jen de bi chalan thamma Henry mo bun na kita ki khot ngi puliang ni ngi pet ang ni na Yohanes kalno ba san rong i hang ni khot khat nyo Henry u Jisu lai tho eki ukpa jonga utrai hado mentang ngaru ngatrai namar katati ki ju ki lanang yawat dong ya kawan peniap no yu om tang namarupun kenya kesapatan rei ula ong ru ba ublay ulong ukpa jong uhi udale yala dia marengkat baru ublay. Mano kini kiju kisutu ek bu Jisu keren. Ong ni ule marengkat baru ublay. Ong ke bu ublay utrei ngaru ngatrai wong. Tadi kata ong kumno kejing trei jong ublay tu ubreu mlat bantrai. Rei ubreu u Jesus Christ kum ubreu utrei kejing trei jong ublay. Tegini ki ong ani kumno ni ubreu upan seriam ildi no upan rengkat ildi baru belai. Ada yang tangi i ba bon ki dekot mo. Ya ka ba ki jiu to ka ba khat duduk ka dai bi ka tahi. Ya ka ba syawan sa nar penang to ki laya kem u ki keli u. Jisu uklam pushe khendiat ru uklam juba be tang sikentien ru. Henry habala keli u ye jingkli ka badai u keli tu orang ba lang do. Sisya medai u tau khon jong bala kerku. Sisya medai. Hang ta tu Jisu umla ban sengap ban ong kemula da sengap tu kemut bang ho ayam reu Jisu keren de ong ngalong ba men yu i yu kon ubriu ban shong khti ka mon jong ka bor bat men se yu i uru kon jong ubriu buan na kil ok banang hagini lightly statement nga long wong ka ba ar wong nga dei mga utaw ban shong khti ka mon ga jong pa bat ka balai wong bangan sawan ku utaw kon jong ubriu buan hiar na kil ok banang bala ai u ta ka bor ben senchar ya ka prathai bor koi ba jing senchar jo ukolong bam jukut bagi ma ga jo ukolong bam jukut kini lightly statement ka penlong yo tau orang ba lang do ban tar lagi jan ong ni nang don kam sakhi se ai pat ni le song lagi jo skor u ni u brio u kamili brio blai tading ta kisah sanar pna yu Jisu umdei bu Jisu de bopok yu Jisu de brio kisah sanar pna namar bu Jisu kamil di bu de blai. Tadi kita katuka statement ke baneng kong ong ngalong kamu ong be ngadai menga tu biya kendo Moses.
Mana Exodus malai dekat kat sau ke keren ni kata tungi puli kendiat kong. Baru blay ulai tu how Moses ngalong bangalong baru lo ong rukum ni men ong ki kun Israel ngalong. Yo balak pa yang happy. Ong yakiwe ong ngalong bangalong henry ki kun Israel tu ong ngalong. Baru Yesus ong tayu tahu klik do jong ki Israel. Unong yalam ba klik do akan niam Israel. Orang baling do ong ngalong. Kita filamen Shem no Marcos nong ba kat sau ko khot ben ripu ar. Bat sa ba arang to ko ong ba ujisu ong pin iu kun briu un chong ti kamon ke jong kabor. Upenon kami ka sam shi spa shpo. Kat khot ben kong bu traul ong au tra jonga. Ma to ngi puli khiat vi kata. Kan kan ma ke ju ne kan ke ju i tam bas nat kan ke ju. Mar ba ka Bible te hab ya kren bi hi kata ban tang scam. Ya ke e ke ba ka kren. Kasam shi spa shi po kan ke khot ka ba nin kong ka ong utrai ul ong hau trai jonga to shong ka kti ka man jonga to ndangan penlong iginong shun jong me ka jing yuk kejat yanga habangi puli Marcos nong ka bakat sau khot ripuar upenon kam ya kan ni kan ke khot utrai ul ong utrai jonga kemudian armut kitrang ne ang ni i bu pau ong au khun ne hau trai hau jisu to shong ha ka kti ka man jonga tandangan penlong ginong shun jong me ka jing yuk kejat yame. Bat sakabala yang tu ngi ibu penon kam nu Daniel kondong ba nyog khot khat lai ya ka ba uji suang fin sa iu khun bri ban ki lo benang penon kam da gini ki khot mdi bu Ukraine ni ki Ramadan da Ukraine ni ki bri ki batip ya ka khtianam tading taw ni orang ba lang do habu yo sngo ka ta bu ki tip ya ka ni ka wai baning kong bu ong along urang ba lang do utip bu taw di tu bulai ka ba aru ban shong ka khti kamon jo bulai udi tang bulai bar ka balai ro ban yu i bau tau kun beri wan gil beneng utar di bulai to kan gal nong nyau khot khat like ong ngalayu i no Daniel ma gani ngalayu i ki to pan mit but hakmi one way de gil beneng kum kun briu bulawan chauta uba na mendai kulong bulawan lam yu hajan ju bula ahi u de jin sachari ka buram ki hima ki kinja ben riu baro ki jat ben riu bar ki tien kin shakri u kin sachar ju kan long jin sachar bom jukut bat kanum do no bat ki hima ju anam penjot no eka wai ta riu Jisu takadaw ni orang balang do wong ade me ong de me tu Daniel ru so wan na po mendai kulong ta kun brio ani wong me la palat me kum no me brio me kam de me blai tar ki jan to kat ma wong ani bat heng ta kisa sanar pnai Jisu sanar pnai Jisu me bule pop me bule kenol kam sneu kisa tanya ta kawai bu pelong il de marangkat bu blai bu kamil de bu blai tangat tai Teraw la Jisu ang ba yak e buk pa pa inga ban le ngale e kata kamot Jisu lo po. Hang ni la batai be ka jinglong ka jong Jisu ma pastor ba Jisu dehi. Kapta wingi te baro ya kata ka jinglong ka jong Jisu la batai. Ulong hima pa long hima tau kun baru min sim ko ro. Kamtam gospel Yohanes ka batai wis pangada. Kilong ka way bita. Lai. Pa kun min sim ko ilam ka way. Namar bay kata aro pastor ki ya kli ki dan bahagi babun mahana pada jong piru piru kli bahai kata ya ka ki babun mah ki dang hadu man takim pada syai bahai kata ka jinglong lai ha way mo ki long confuse bah ki dang syam jing e bah mas ngau tu kata daru na kini ki babun ki baju kli bah dan na pada jong piru ki ba kli pang kata ka trinity dan ka jinglong jong blai lai ha way but I pastor I kairu I ka benta lani ka subject ha ka Bible school Tila dafi ko bantip shushu ikata kam benya bantip lun kila banwan chika Bible school bantip ikata Henry pastor khandiat mo tang ban yo jingmut ban sngo thu khandiat pat ki nong pet lani ki nong snap ki jongi hakani ka por namar ba ngi don pat ko ka jingkeli ka ba ibu ka jingkeli chapang man sim ko te Henry shopping in poi pat sta man sim ko mi ko ban tam kin yo khandiat bakin sngo thu kata ka jinglong jong ublay lai hawai Syabangin sutho kublisibon ya ke jingkeli kublisibon kita kibaya keli syaban sutho ya ublay lai huwe fi ngi kum ki brewem ngi kwa ba ban sutho ya kiwe klam da sutho ya lade fi ka bible ka ongkum ne ngi da pet na po ka shiti ka ban kong Thessaloni ka nong ka san hai bu Paul Ukraine ya ni ka banta bat uda ai hang ne bu brew de manot hang da khot ka bar pulai Tiu blay ka jing suk ng uhi un pen khoi par ya pi. Bato ai bo un sumar kendong ya ka men sim ka men kong do wang
Kabaar uang bat ya ke jingim balai bat ya ke met jong pi shitli klem jingrem ha kata ke jingwan uji sukres ubau trajongi. Hang ni upol mention ya lightly bau beri udan. Kabenung kong do udan mensim baar ke jingim balai ke met. Hey bahaka ktin nong weng yong spirit, soul and body. Toh. Menta kini spirit ke jonga kani ka soul ka jonga hoi tentang kibriu ki long very much kimla maksud hoi ka kentien soul kamdan ka correct translation na kasing isu ong jingem da ong soul ka bomot dari nuclear usah jat bat ka mainly ka keren sapang kata ka jing perkat ka perdan ka jonga ka keren sapang kata ka jingem namang gadon jingem dia kata mi isnyu ka tersim ka he akijat kumta terter ka bomot kani gadon ka jingem ha baro bat nang ta ngadon ha kamet bat nang ta ngadon ha kamet sim ngai unu briu unum artatien ba kini lai kidan hau udan ka mensim udan ka jingim udan ka met bat habau breu uyap uino ya ka met ka mensim bat ka jingim kalik no dia kata ong ba oh im dan shu ka jingim kam dan shu ka mensim ka alek fi mensim bat jingim kam dei ka ju ma kini kidai ki lai benta hari ya kini ki lai menta fi khat kerteng ayupat sebut yang menta film khot ai mensim ai jingem ne ai do fikat pastor molong ka bemet kalalong spirit soul but body Bau dia ubreu. body breu ta ngadon ka kerteng dei nama kata sutho bu jisu ang kene pipan ke no kupa dei ha kerteng jonga namar yau kupa on itu da ka kerteng jonga kadon ka jingjia ba ujisu uya keren baki senang. Uji su hak ni ke benda. Hadin ke jing ipat no jong u lasres na bayap. Usdang ban keren syapang ke jing yap ke jong. Bat kene ke warna ke jing susi bah. Hadin ba ada sait ye piki kejat ye jong ke senran ye warna ke jing susi bah. Bat hang ta ukli usdang ban ong bahai ke bangangan lej em. Wong nganlek ban nak benta jong pihi. Nama karon ke pulit syong ne ang ta la batai kum ta. Bat hang ta usdang ban ye keren yaki bat dekat ke ba san shaw Thomas uong hau nong bakat saw ko try ngim tip syai men salek kumno te ngila ban tip ya kata kalenti dekat ban re ujisu uyatho hau nga ubalong kata kalenti bat ke jing sisha bat ke jing imde pi hang ni ubatai lightly le dia ngalong yu kalenti ke jing sisha bat ke jing im pi hang ni ubatai kini lightly nang ta uong ro hamne omdan ubawan hauk pa henry tang danga omdan bawan hai hauk pa henry tang danga bat hang ni kami biang kajing keren lada pila ito yang pinda ito yuk pa uji suang pila ito yang pila ito yuk pa jongaro henry nadu manta pi ito ya u bat pila yo i ya u hang ni tik senan ki kedet nama kini senan ki mda be so ta wong pila ito ma pila yo i ro om dang be itu pila yo iro bat kalong kumne lada yo blay fitip kumukpa fi da doai am subba fi sobang ban doai fi bat ipa ada le jam nasuk ta ban songan kadan fi yo menta uji su refer ba ong be ukpa jiksha testament berim fi namlap kata kentin kpa kun dan da kata su ong be jehova mo kita ki kentin ublay kum kita kentin hande pimlap ya kata kentin pilap man kentin try barabor testament berim thau yu jisu bat menta hang ne uwan ra bat hang ne kisran kisngap kyong kuren ke ne ukuren wong mlap ban le sok pa lait no nga nang ta wong ada pilayo i yang pilayo i ukpa hang ta do wi senran wong kade ta palat kade ta jingkli ndai ba kli ndai ki farisi mo kade menta kisran do di ki confuse kayak ini ke teaching ngofi si ong kung ki pastor ngam ji ong baki pait ba ki klumar tentang ki bangai la jong ki klumar ta berskap tu jikai itu pastor kan nungot ba pli ki obat kan nungot ba mi obat pe hang ni don kini siam sto tu mi ni philip ong kom ne u philip ong ha u ko try pe ong ne ko try kham ong ko pa ong ko try tu pen i yo tau ko pa hangi te ka biang yang i pi ne philip ong pi no kai tau ko pa ong pilai yo i ko pa to peningi kami namang i teng jisu kami ko pa takot ba kanda jisu ya to ngalalong selem kata bat pi bat mempat itu yang
Ko Philip Puji suang ngeladon kata mat me. Lais nam syuteng ledon. Memi tu. Jar ubalayo i yang ulayo i yau tau kepa. Puji suang pilai i yang pilai i yang no. Yo kepa. Kum no ba me ong ma me. Te tu pen i ya uta ukpa hangi. Memngek banga ngalong ha ukpa bat uta ukpa hanga pedak jingkli. Kita kiktin ya kebangakuran mga happy ngam kena lah dia. Henry ukta ukpa ubasong ne hanga uhi ule ya ki jingle jong tungek yanga bangalong ha ukpa bat uta ukpa ha nga lemda kumta tungek yanga tenaga benta kita ki jingle hi. Sisa-sisa ngong api, uta ubanget hanga, ya kita ki jingle ki bangale manga, utaru unle, bat ya ki bakham kraw, ya kini unle. Namat, ngan selek no, manga syau, tau kepa jonga, ke ru bapin pan, haga kerteng, uklap mau kepa, wang kerteng jonga. Dia kata, ngan le, bangan yo pendon burom, yo ukpa hau kun. Imantang ni gini seranam. Oh, Philip perkap Philip skap ni kejengkai. Sedon tentang nak jasa kan, gisong jasa kan gisong baik. Ikai ulong tu kena berbit jengken, song kelas jengken. Kuno te umi. Pai mentau ni Philip kulmar, ada Jesu clear baik ni. Ukpa hanga ngah hau ukpa. Toh. Ngidon ni ke mobile. Ha mobile kebas ba? Ke mobile kam ke SIM card don kami. Mentoi. Telah na em bata SIM card kanong nga ha mobile bat ka mobile hanga henry ka jing tray ke per ka function ke per kam dei ka ju kalong kum churu jisu hang ni ukran kalong juru ngadon ke kamen sim bat ka jingem kamet kam dei kamen sim kam dei ka jingem kadon ka jingem per ukpa dei ukon dei ukpa kadon ka jingem tray per Henry kiri kijo pat. Kumenta syumat mata ngadon mensim bat ngadon jingem ngam don met. Long hi. Mlong. Ngap don lang kamet. Ngadon kamet bat ngadon mensim ngam don jingem. Laong ai ngas tengkli. Bambiang ka jimut jing perkhat. Ba uduna ya kata ka jingem. Lada ngadon ka jingem bat kamet kamensim jonga kam tiep. Lah khen bet jangan met yap. Dai kata beri dah yap ru. Kidon ki bentar jong kemet kadang henry lah khen bet kemet yap. Pi kene baru lai kalong lang kawai. Man mentau Jisu ong nga hau kpa baru kpa ha. Nga mut dei juk kan. Kene kalong kumang gisong ha kelas filosofi. Kada fisong kelas filosofi ne haki kelas logik si ong kum ne. Man is immortal. Ubriu udai uba baniap. Pastor Maulong dei ubriu. Kabamut pastor Maulong hak baniap. Kata tak kejimut ni ukuran nang ni. Ukuang be ukpa namar pi. Ukpa uwan hakadur jumbal long kon. Belai long kon. Namar uwan nakakpo jong kamari. Bad baro ki bakan nakakpo khot iki. Khot kpa. Mdan ba khot kpa. Mas ni oklo ni kpa. Mdan ba khot. Ni kon. Dai namar kata udai tu belai uwan langba kesembai jo kebreu la khot pat kon. But uniu kon cicisha udai belai. But uni ukon imru kumukon dai ta fina pule gospel Lukas upenret wat hakamari bat Joseph bro. Ukongo ya mari bat Joseph bro. Namar kini gide ukpa baga keme bakan jadok upen kongo ela de. Dai namar kata haba uwan ubatai yang ni konsep jong ukpa balai ubatai bat pindai ibe kerana ke jingkran Jisu kran be sepa ukpa badu wang ke seran ro fi seran ki duai ba ki jing duai Jisu te kan ki jing duai per we ong fi de nga seran Jisu am ngan kli tang nga kwa ban tip tang ni ke we Jisu hikai nga kum no banyak dalor nga kwa ba nama nga tip ngan da syong hal ngan de nga la banyak dalor am ngaya lap hadam sait dengan yang baik hap pedeng nganget de ki lakmut ki bre don skap nga kata tak ada. Ne don ban ong tera.
Dekidon berdua tra ai bor dengan ada bukti ki bapang nyok ya. Pero ini apaan kita? Pat sanan Yesus pat ki kelam papan kita. Kyong hikai ngi kemna bendua Gospel Lukas. Belai kyong ka jing dua ngiru ngi duai. Ngau jiong de barok kan yam ka duai. De tangu Yesus hikai kemna bendua. Pinum la bendua lem da pi thu shoi ukpa. Bala da ukpa uba ublai ude pana ifiem phim dan jing ade. Tadi hang tahu Yesus wanra. But hadin jong kata bi pat sepong musim bakoi. Uai pat ne musim bakoi pastor la keren. Hane pet haga kam apostol batai. Sepong musim bakoi. Haga lenong ka bakan riu. Dekat ban riu ko anggom ni bat minyo. Ti kile leit lang ba kita kiri Pergia bat Galatia. Bat lapan pep yaki da umen sim bakoi. Ban yalap ya kata kaktin ha Asia. Fi hang ne yo Paul lakhang ban yalap. Hapo Asia. Dekat ban minyo. Bat haba kila ya poi hadu Mesia, kila ya persang banlet sa Britania. Ti umensim, jong no, untuk kata? Jesus. Jong u Jisu umsya yaki. Hajrong, tang dekot hajrong, mesim bekut. Apa ada mesim you? Mut mesim bekut di mana? Jesus. U Jisu hi. Pida dua ya kertang mesim bekut pemio ye. Dai tang u Jisu hi. Dia kata om dan syuk dah kawai pat ke kerteng. Light not kerteng Jisu kau si berada. Kamu ngi thu yuk pa pimla ban ong. Men siem jonga. Ne kam jingmut jonga, ne ke jingim jonga, ne ke dok jonga pihap ong pastor molong tangan itu kan. Ada fikat dok ngat tangan pai ra. Fikat dengan ada kerteng tangan pai. Fikat kerteng jong ublei ngi itu bagadai ke kerteng u Jisu. Dan bor ha ke kerteng ke jong u Jisu. Lada pi duai menong haga kerteng Jehovah yok kia yok kia. Dan tanggawai kerteng tadi kerteng Jisu. Namar haga testament berim kini kim itu ya ke kerteng ke basisya jong ublai. Sakawir kolom ni dekat dan bor hadu kata-kata kerteng jong Jisu. Belada translate ya karo ke dan bor ta. Jesus, Yeshua, Jisu. La translate makna haru ta. Kadang don ke bor. Ada kerteng jonga bantai lawan cuy bantian bantayam menteri kamera. Ngiri keman boleh cuy kerteng ta. Bante ne dan baik kerteng bantai BNTI BANTE BNTI ru. Dong da tam dei manga. Ni pen pe do mong Ah, ya. ni Emang pen pe, patah ah. di kerteng jonga ka. Dari kerteng Jisu telah daptar. Tadi kita lah dah kelak nomor andre bala dei kerteng Jisu da translate akan nomor kerteng katrik fruit itu bet. But pin isto ba kene lah uwei mo. Aba shim yang ni ke benta. Ba ujisu ba ukpa ba mesim ko de uju hi. Hari dei kidei ke 3% in one. Mo. Pia ke Christianity ngi Kristen ngim ken gumne ken. 1 + 1 + 1 longan no? 3. Hari ngi Kristen ngi ken. 1 into 1 into 1 is equal to 1. Ngi ken kum ta ken. Namar kilong be kawai da. But haba kilong kawai kini ngi habban sung thu ru pet ha kum ka pinapet ko mengidi ru da ko pat la lem pen mong iki bro Kalau tak la kala tha nga kawang de ka pat de ka khli ru yu hi nang ta da ko kala jin hau ne hi dei pe ba ublei ching sisa original state de ko hari uta ko ngila ban Kwa persang kabat ban pila ban je pila ban ban. Hari ladai ke pi pen kalata pila na ban ban. Pi ublei lada man long do trai kabat katu ke beri papang karas nem kami yok kata. Uwan ban long do bangin yok ban kata. Hari ublei hakado ulong very limit tangha Israel. Ukrampoi tang kita kiri Palestina. Haki Gaza kampoi kita. He was very limited. Tangha Israel bat Samaria. Umla ban lik cewek pat. Ba utrai wang ka bhai nga ban leng no, bangan pha yu mesim bakoi. Mesim bakoi pat ulong, ka dak cho ka jin hao. Ka jin hao pat ka penthie lut ya baro. Kata ka de henre, ha baro lai ka de ka form be jong of water. Pina pe tang niuk se pina la basung tu. Niuk se don tali, hai ti besop lai. Pina pe tang bidak la jong. Don lai tili gitiet. Hamman ki bentang ngilei benang long kasi ngisi om baik laisen laiwat boleh ngim ong arsin arwat pi kene kadon lupa ngi hana ngim la ban sung thu hadu bu Jisu uwan ban sung thu ba pi su thu ya ublei
uday lai ha uway. Umday lai la ka jong. Day namar kata. Parok ki bayok ke jing pen pau ya ka beneng. Ki yo i don tanggaway ka kat. Umday lai tili ka kat. Lara don baong ngayok jing pen pau ngay i lai tili ka kat means kamdon hakane ka tin jong. Ki i bek no ya ka way ka kat. Ta day namar kata ngisung tu. Ujisu uday uta ublay. Day namar kata kay jing bishar u. Handre habo wan ha ka do uperet. Kalong kubjuro. Ngan ai nuksa hangi gibreu se jiaba. Teng ilamut mi ban le jing le. Mayeng. Ban le nyok sa kata kata. Hari ketika mensim kalong konyok ta. Bat mensim ba kalong konyok teng ila di banyak nyak to kelenti kam mensim kam sak ngiyak na ko kelenti. Ngadai hi mangata. Kadai ka takit. Haki bobon ba kim su bo jisu ngapen kongo yo kupam kamut bo la ret nok. Di tangang takit. Kalau jisu lu kambit tela di orang ba Shoban ka Abraham ang lebdan. But in the Testament barimrung i katamo Isaiah kalau nong ka ba kendai di kot benre ang namar hangi la kayu kon la ayu kon hangi te ka jingsun charge u kalau ka terpeng ju bon kot u ka kerteng u bapla u nosla we u blay ba kraw bor u kpa bam jikot u sim ka jingsu Mano ba ayo kun du kupa. Mano ba kayo kun udi kupa he. Mo? Dei ba ngai siong kum no kupa ka yo kun. Pun ha ka da no na ba blay eat kata. Ka jing eat ka jong blay ka dei ka bo pun na ka da no. Bo IT no yo kun ba kamarway bo tau di kutien jong o balong Jesus Christ. Bo ne kutien teu lawan long do. Bo la siong sa pa deng jongi bangin yo kimi shan ya ka borom ju kumuta bala kamar way na kupa. Tagadi kita ngi hangi ba la pa la kayu kon bala ay ngi kon daw kupa bon kot teng ju ubapla wonderful counselor prince of peace ma la kot iway unong ubapla unosla ublay ba kraw bor jisu umday tang ubri uday ublay ba kraw bor ba hangi ruang ukpa uday kupa bala ang ruang ni uday usim chong ka jingsop Tading ta ngiyang ni ka jinglong ka jong Jisu ukpa ukon baru mensim uba Jesus Christ. Hallelujah. Badi ya kane ngi si ong ro pa mengi puli Bible, kum ki student jong ka Bible, ni ong kane ni ka jing mayam. Kane ka di ka jing mayan jong ka jinget Kristan kan. Lai ha uwe. Pi ngi confused ba ki Kristan. Dagi lele ki nyam lagi don lai karol sau karol kim confused bi. Ngiring ingat tang uwe. Taruh confuse. Namar belai u define ya lade kumbangi ngilong. U belai uang tu ngini tahu yo beri ka jinglas rem ka dor jongi hi. Ngilong kana benta? Ngim di confuse. Ta belai ngi confuse tu nong tahu. Mau tahu yi jinglas rem jong u hi ta. Kidi kata la pi ong ngam ngai bu belai de lai uwe. Pi wat ngai je lade ro ka di de lai uwe. Boleh bu Jisu de belai kada ko long bahaba kisanran ki man mani u. Kalau shu stay macam kena biat bilik ni mana bitang you play kan? Uji su kalau kena tak jaga jing mana juga standard. Fikir mau hadian ba kila jan yang ngam ke duriau banda ulak kiu kali yang baru ki dembat ki mana? Ya uji su kalau kena tak jaga jing mana? Hakapor ulak mi pat we can do Thomas ong my Lord and my God. Ublay jonga mo my Lord try jonga ublay jonga. Uji su kalau kena tak jaga tamu bi ngam dai mengatat. Mani nak tangyu belai mo. Finkan mau iba anda ba Paul but Barnabas kila edan apa Listra. Ngi iba ulap kini kila pen kia inu breu bepang. Mo uba la deko la bon snem na ka kepo jung ke kemi. Ba anda ba ni breu la yat. Ni kini kila sayongan kini ki bayu mo ki saki kini ka kamba ke jong belai. But kumta kini ki breu ki badana kini ke snong kinong snong jong ni kisnong Listra kila wan how Paul ba kila ongum ni kila nong bakat saud kat wei kong tiya ba kita ki paj ba kila ibu Paul wale ba kila ong ka tian Likonia ki blai kila wan her hangi hagadur brio ti kila kot yu Barnabas Jupiter ba yu Paul Mercury namar ba ulalong nong kren uba kamrang ba but u lengdo u Jupiter uba ka yemani ju udana kamat kata kisnong
habau lawan lami ki masidap di pan singat sentiu hagi kerdop kilamut ban kenyalem bat kita ki ba anrei habau kita ki apostol u Barnabas bu Paul ki ngau ya kata kilakat ke jangkuk bagi lensit kengsan ap deng to ba kita perta kita ongru kurang ba balai file gini ki iru ngiru ngilong tangki beri kumapi bat ngi thu khana ba fi in paino na gini ki jingmani thala show blay ba em ubla thaw ke beneng ba khando ba dia ke duria beri ki barok ki bedanaki Hakita ki pateng menriu ki bala lekno ula sya ye ki jet menriu baro ban yat haki lenti laki jonghi Henry kumta shimla ino yelade klem saki uda le elde ka babaha ula ai happy nabneng uslap ki ayom basaiso man pendap ye ka da anut jongfi da ke jingbam ba da ke jingkemen tidak kini ki jingong da ka ba ki la ya pen pep no ye ki pat ba ya ka ban kenya haki bagi yang ni bagi ni kibri kiwan kimut pelong blay you Barnabas but ya u Paul kini kila kentai kiong ngim dai ki blay ngilong kumapi tadai ta u Jisu pat la bagi ni kisna kiwan bagi ni kibri kiwan ban mani u klem ong kumba ong u Barnabas but u Paul ni i bu Jisu pediang ye kejing mani marute pu dai u blay lemda kumta tu Jisu la dai bolam ler dai utep bu dai blay ba kita ki bi thu ki mani u Tadeng tahu Jisu pediang ye kecing bani kecuki. Kan mau bon ba kita buksuit udam ton mani Jisu. Ma Lukas no bepra tu dekat ke ba. Udah pun tertentu ba ki ksuit ki i mo opo agadarang tu. Kita wan ba kita dam bi krup te. Kita dam kita pendam yel dia khamat jong tra Jisu. Tonga kwan pule ni ke por kum bakalong naga gospel Lukas no bepra ni dekat ke ba. Ar bepra ka ongum ni. Tiap baula iu Jisu ula kaang baula dam krup Hakmat jong u baul ong de ktin ba jam ngadon kam ayu bat me ko Jisu me kun ba kli tam e pi ini kisui ki wan mandam krop kanon sa ko bentang ne rogi i kini kanong kanan kalawan jo Jisu bat kalawan ban mani dem yo Jisu bangi i katanu Matius nong ba khatsan kini gudkot ke ba arpulai ko ong rei shimla jubab shikintin Aru kisenran ju ba kilewan hajan kile kepat ugid ong tu plat no yeka na baga perta jam na din jongi uri thu to ong te shimla pha enga tanga ki langbrot kila jaano na ka ying Israel henry ba kalawan kalamani dem hau kada ong ko try tu yarap yang kalamani dem kala worship yo Jisu baru Jisu klamong klistai wala bit ni ngadi tang brio ngam ndai ble Jisu pediang ya kejing mani jong ni kanong kanan ru. Tadi tahu Jisu dei wei, udai bi ublai shimla ong ngam dei ublai, but shimla kentai ru aba ki berikian mani u. Wat ki angel ru kinum pediang dei kejing mani. Rafidam mani ro mo ka Bible ka ong Jisu pediang ong pastor. Kindat sebenarnya kita mo ngasto lagi rai kan tang ni ka wei jikli. Hakal nong ka ba arpo kita cepen pau ka dekat ka ba pra. Kabatai hang ne u Yohanes u ong kum ne bat manga u Yohanes ngalalong uta u bayo sngo bat u balayo i kini ki ru te men ba ngalayo sngo bat ngalayo i ngala hab dem ban mani akmat ki gijat utau angel u bala pen i hanga ya kini ki ru te ula ong hanga tu sumar me wat le ya kata namar ngalong u para syakri jong me bat jong kita ki para banget jong me ki nong itu lupa bat jong kita ki baya sumar ya ki kitien jong ani ka kitab tu mani dam ya ublai Iwaru angel rum pediang dah. Mana pastoi la pulih sepang Paul Barnabas. But angel rum pediang. Badai tang u Jisu nama udai ulai pediang kecing mani. Nah, boleh sibon pastor. Bat ko magalo ong ngai pi mene. Dang bun syusyur ki bangila ban tip bat ka Bible ka kran syai halal kata ka jinglong ka jong ublay balong lai ha away ha ka Bible school te pilaban one shaka Bible school. Oh, ingin sepelak biang ke form pilapan kan mau. Hau ni benai Agos, nama ngin sedang biang ke batch tama Agos nanti Julai untuk hadin kasan terik hendak terik. Ngin saya pelak ke form, ya ke batch ke basipo bentar begini, bentar ngin ya batch kendai, ya ke batch ke basipo dalam pipi kuat, ngakar part. Sawan part sini siapa tenet nanti fila abang phone bentar ke form ke. Angin kelas saya pi, dia kan berkeluar, ya kata ru ban wat jing tak benar kata. Dia ko mana pasal ngai pi, ngin siapa ka jingkeli ke bai de siapa mensim. Nama don pad ini balak keli ke jingkeli de na pi wanyang
Bila keli kumnie syai pastor piang pastor ngakwa ban syai bahaya ka jingkran ben ya o mensiem bakut kum kino kita kikam bare ne ki ktien bapau chabar. Te kadika ktien ka wana ka Bible ngan supuli hang ni kadika dekot kabadai namar piklam ai hang ni ka dekot dengan penpuli nam ta jong pi na gospel kat kumu Matthias kalau nong ka ba khat ar ka dekot ka ba lai po wai hang ni la tho namar kata ngong happy ba an ma bi ki brew ya ka pop baro but ya ka ba kren ben blai tang ya ka ba kren ben ya o men sim ba khot anam map shu a tho shai hang ni ba na lor kita ki jing kren ben baro de ya ka jing kren ben ya o men sim ba khot ba anam dan ya ka jing ma te kum ka jing kli jong e person kum ki e kita ki jingkran ben ka percaya umin sim bakut ba umdan jingma Hot sutrat ini ki jingkli bar sutrat ki baki lai kren ki syakri jong blai namanya bat ngangai sisa kala wanra ka jing pensai ha ga jim ka jong pi ki bawat ya kata ka jubab ka ktien ka jong blai bat ngai nguru yutrai nam ta ni we pat ka jingkli hot ka ktien ka jong blai abangi puli na gospel jong Matthias kat ar kot blai phoi ka kan syai kata uji su do on namar kata ong pi ba on map iki brio ya ka pop baro ba ya ki balakren ben blai tang ya ka bakren ben yu men sim khot on map shu but ununuru ban kren ben yu khunu brio ya tala ban map nrei ununuru ba kren ben ya men sim khot ya uni on map hakani ka perthai lemne hakata ka ban sawan but abangi phai chani ka benta ka ba Jesus Christ Ukraine ka ni ka benta Ukraine phangi ni ki pat ba hei bekilai I ya kata ka kamba ka jong Jesus Christ habo be no nyau tau brio ubala syok suot hei bakting ka jong blek om ne dekat barpar ka anda kam tala wan lam yu ba syok suot uba malla bar ubam nang kren bola pen khia yu kat hodo ba utau malla bar ubam nang kren ulai I bat ula kren ru bar babon sen ki brio ki la kendet ya kani ka jingle ka jong Jesus Christ but kidan ru ki farsi ha kani ka benta habo Jesus Christ ulai kini kamba but kini ki farsi bar ki ong ba la be no yu suot dauta urang ba ki suot baru Jisu dah batai ki ang kejuk ke hima ke le ba kejuk ke hima kumno kala ben yang kata ke hima onom dan bala ben yang baru Jisu pa ya kene ke bentai kene ben kren ba unu breu bekren ben yu khot la ban ma resisien ba utau breu ukren ben yo men sim khot onom la ban ma la kade ha kene ke perthai ne kata ka perthai ke ban sawan but mano bekren ben yo men sim khot kata ri ka jingkali but abau Jesus Christ ukren ya kene ke bentai am ki farsi ki dan kene ke bentai but ki farsi ruam habangi phai syaka ktien ka jong blai ki dikiwei ki betep ya ka ktien ka jong blai ki betep ya umen sim khot jong blai but u Jisu ong yakini ya kani ke ek ba kini ki kren ki ong Jisu be no yo ksot orang ba ksot but u Jesus Christ ukran yakini bagi kan ben ya umen sim khot wa ununu bri bakran ben yo umen sim khot ramdan jimab ka bamat kini ki betep ya ka ktien ka jong blai ki betep yo umen sim jong blai kini hi bakan ben yo men sim ko jong blai ki kren ben kom no da ka bam le bam sit nyo da ka le bam ko ngo ya ke ba ktien ka jong blai ka kren but knuk sa ya ka tamo ngan chu shem hang ne ke bo Isaiah tho am ha ne ka por am ha bangi pet kom ni mo ko nrei ki lai le persha ba ki la pensong si yo men sim ko jong u namar kata ulakala ban long u ba shuniki but uhi uyele yaki Bat kani reka benta hei ba Isaiah Quran yo men sim khot mano kini ki ba le persha yo men sim khot ki di Israel bat namar ba ki le persha yo men sim khot menta u kala ban long unong shuni ki bat u banile ino berbalai ki balai ki kala ki nong shun balai kita ki kala bo men sim khot unile bat ki namar balai kim sim la snap ya ka ktien ka jong blai bo blai Quran hakata ka riklau kim sim la snap ya ko pa wi ktien ka bo blai Quran habu pen bet ya ki Israel Bat man ka por kile bit bam sat nyo ya ka ktien ka jong blai limba ka jikran ka jong men sim khot but hang ni rogi I kani ba Jesus Christ abu Ukraine kani ka benta am abu Ukraine kani ki brio Ukraine ki brio ka batep ya ka ktien ka jong blai yo men sim khot jong blai ba ki kran ben ya ka e ka ba u blai ule tada ba bon sin man kran ben yo men sim khot am kam di ki brio ki bam tep ki brio ki batep kum u banget u blayo ya ka ta ka jing penem ba bon sin kum no ki kran ben da ka jing le bam sit yo ka jong ki ya ka ktien ka jong blai bon sen am ki bru am ki wan sha ka jing le persha am kam dei ba ki shwan ka jing le persha kum to wat dei bon ong ha ko ka sngi shu kim step up hai den no blai la man le ta bru re ka jing le persha am bat ka jing phai den suki ka wan am balai ma ki bru ki le bam sit yo ya ka jing kren ka jong men sim ko jong blai
ha ka jim ka jongki ublei da pen inuksa ya ki Israel ba nong tho jong Hebrew ru tho kata ha ka shitish ki nong Hebrew nong balai ko nyau ong na ba kumta kumba men sim bu khoi ulong ha ka ni ka sngi da pin sngo ya htien ka jong u wat pen e ka dono jong phi kumba ha kata ka jing pen ki bitar kum ha kata ka sngi kila tenjo akri khla manu pen e bat manu bubun sien ban pen e ka ser ka jong men sim kin debe ki banget balai mar balai yo brio balangnya ang keteng jong blai la shon shap yo do men sim ko jong blai ki batep ya ka ktien ka jong blai manu men le persha gidi mangi tarau ktien ka jong blai ka onju pen susi men sim ko pol thoi ka ta sti ki afasas na basar ko blai ko art tar ni pen susi kom do da ka jing le mar kalya ki pen susi kom do da ka jing bam ko ngo da ka jing bam ma da ka jing bitar kata di ke pen susi men sim ko bat bun sien ngi ken stingi kini ki betang ile mesit nyo pada pangile bam sit nyo ktien ka jong blai ka dar kan be ki beri bam tep kinam susi men sim khoi ki beri bam tep kin kran ben yu blai kin kran ben yu khon ne kinam kran ben yu men sim khoi mar ki mi tho te men sim khoi ki mi tho te uji sula da bang hi uni am hei ba ka per thai kanam i tho de tang mano tang mangi men i tho e kata bat udi tang uni ba yalam be jingi ha ka jing shisha tada man ko por bukran am ukran be ka jing shisha te mano kham sngam mangi am kham sngam ka momot ngi le yo ka momot ngi kran ben yu men sim jong blai bala dagi kran ben un kelalong ulong shuan jungi bat uban yele ngi kum ha ka por bagi Israel kilama de kata Nganget kay gabay la kran i pastor rang mo. Manu ba kran ben de kita ki batip yung musim khot. Hapa ka Bible ka don ka ni ka jingat yung ti ka jong Jisu. Na po Judea ulit ban pai no biang balik pai no sa Galilea. Pilap ni kata ka Gospel Yohanes kanong ka pasal. Haba kita ka jing late pai. Upoy nakata ka jaka. Nakata ka shnong jong ki Samaria. Upoy hakaway na kita ki jaka hakata ka shnong. But udah syong tait hakata ka jaka. Kaktiin ka jong belay ka ong. But haba usyong tait hangta bakadon ka hangta ya ka bandi. But kata ka jaka lakhot ka sikar. Pada bupoy ha kata jaka kawan gani ka briu baru ngitip ya ka kum kan nong Samaria ngai ngoi blai klamai kerteng ong nong Samaria ka modla bande yue nangi bala batai ru ka jinglong jongka kadi ka briu ka don san ngut ulok ta bon riu bu yeshong ru umdei jongka bat kapoi banyekren sapang jong blai bat ngajuong menu bala ban batai sapang jong blai like no do blai sebut manga imei jonga ila bani thu sapang ka jinglong ka jingim jonga am 70% kala bandai 30% om la kemopi pidi kurim jonga pila banong ngal itu yu ni ulong jonga ada wat kataro pinim la bani thu lut ka jinglong menu bala bani thu lut sapang jonga dei mangai Mano wala ban batai sa pang jong ublay, like no ublay hi. Fi hang ni Jisu, ya kran mat ka. But ubatay ya ka, ya kani ka kentian ba ublay day mano, ha ka dekot ba apsaw. Ba uong, ublay ulong umansiyam. Habang ipuliro na kitab Genesis, kalanong ka ba nangkong, ka dekot ka ba ar, ka ong kumni. Bat ka pertay kalalong ka ba kalamdur, bat ka suda, bat ka jingdom, kalalong halor, ka kamat ka jingjiliw. But mensim ublay udaki halor ki What haba ka pat don AA ru em kadang don ke jingdum dan AA kalong suda kadang ke jingjeli dan AA hari mensim ublay uladon. Fi haba mensim ublay uladon but uji su ubatai ublay udayu mensim. But haba poi hakaling ke gospel ke jong Matias kilian nujor no ya mensim nama uji su ya ke ke ba ule da ka bor mensim. Nama kitab Isaiah kalnong ka bakat way ka da keran syai ya kani ka banta ka ong ti un mi no utnat lung da ka benengkong nakamet ba ujese bat utnat nakithit jong u un seiso bat mensim jong u trai un shongsa alor jong u mensim ka jing sa kam tar ka bangun u jisu ya ka ka ba ule da mensim nama ude ublay hakado hani ka jing trai de mensim. Jadi mata poro ong ta mensim bala peni pat Ukris ngiap mensutu atau mensim ta.
Tementa kini ki Parisi di mana? Dah perkat hak jimut ke jong ublay, kelamdan Parisi. Testament baru mendan Parisi. Kini hak itu ki silent period, saus pas senam. Berkini ki orang bat ngide kita ki custodian nane dei mangi ken ki bepek banyeda ya kini ke jinget joki jiu. Tisha kim dan ni ruam. Hari kini ru kidon ke jing pia kidon ki sadusi kidon ki Parisi. Berkini ki semua kumbat tiplet baro. Kita don da kita ki grup ki jongki kita semua biang baik. Berfitip kita wak dong hai Jisu de kini. Hari kini kim dan bor nama kata perbakem Jisu layalam si yang rembat leng dom dei si yang jongu Parisi. Nama don bonro ki Parisi ki babot Jisu. Handai menut na bapau. Ki babonro. Komuniko demas. Udah way na kita. Fi udah Parisi hari bayu. Om nang kata wadu Paul ubadeng Parisi. Fi kini ki snow bagi dei. Kedai kata Paul orang kidon nya kecing Sherham handai kim don ni kecing tip. Berke ai pat kini ki ong ki penujor no yo mensim jong ublay bat u Beelzebul. What way? Urang ba kiksoi. Fi yang ni sepang ni Beelzebul tasman berum ke batai ba. Ham batai susu ya kata kita ngi pet naka arkis im kelonong ke benengkong. Hak dekat ke ba henriu ke ong kum ni. Kita kilai ong hau lawan kiu uwe ubreu banya syam bat ngi. Bat ula ong hangi. Kilai pai pat syauta usim ubala pa yapi. Bat ong hau kumne ong uturai syahana bamdan ublay ha Israel bamela pa yakli hau Beelzebul ublay ka Ekron. Pi Beelzebul di mana? Ublay ka Ekron. La batai de kita don temple jong Beelzebul. Haru da poi hak testament tamai kisah ong pat orang ba kiksoi. Lamar belai ublay jong Ekron. But une Beelzebul wan ro ka bemut ro ka wekentin udah hubal. Tadai ya kata kadau la inu jawab. But kani ka pensusi ya umensim jong ublay. But kani ka long kum bekren ben direct ya umensim jong ublay. But dai na mar kata kadon ka jing kata. Menta. But kadon pa ka jing kli. Kumnongan kren ben yu mesim jong ublay. Kami pa kani. Ke ai kata ka jing kren ben yu mesim jong ublay mo. Badi pastor gi laju ekran kata mensyuah ham Islam ngi adon ke discussion nilai ekran mo ngatai pastor idapan kan mau biang mo ke ai kata ke jingkran benyu muslim jong boleh namangi hak abang ngimtip ngi bunsien ngi kran benyo ya kata badai muslim jong boleh mo pastor in pensya Ktiin jo blei ka ong ni arte material na malai kat reu kat nyo ka ong ke jing tho baro ka long ka la persat men sim do blei ya ka ban mentoy ke jing hikai jing snang ke jing men bet ke jing mlen ke ba kok kenang bo priu jong blei yo long ba janai habala pendap biang i u she ke jing le ba ba baro tading ta ka shai ka dar hang ni ba ka ne ka ktiin ka de ke bla persat do men sim ba no bla persat ini ka ktiin ukran ben yo blei tading ta lada ka ne ka ktiin ka la tho shu le bet ada ne ka ktiin ka la hikai shu ka ungu bet lada ka pen bet na ya kedor na ya ken riang tading ta ka ne ka ktiin pen mlin fi ka hok tada ha ba ka la pen bet ya fi ne ka pen mlin fi ka hok wat num le pop ta ka ta no bla persat ini ka ktiin wi le persat yo men sim ba ko tading ta lada bleu akren wat julong over spiritual manong apshwang da dwai tu bleu ong kum noi nga mo lada de ya ke jimpen baptis ne lada de shaman kala ka bamut ane de ya ka no ka benta ya baktin ju bleu la akren ju ai nuk sabai ka tan ka por shibu lada ka kmi ka ong ya ka kon sat ni ka tiar mo baka ni ka kon ka ong hot me ngan sat ni ka tiar tang man dwai shwa tip de nam de ka man jong pi ka kmi pangan sat ni ka tiar long itrai kum ta ane officer upa itu ba hapo mo le ne ka kam so lem da itu kong itu ba te hapo ju officer ap mo sar nganda dwai tip ka ni ka man ne kam de ka man ka jong pi mo shwa mangan le ta nganda dwai shwa fi bon sin ki bre na mar kim kwa ban ko ngu ka tin ka jong bleyam ki spiritualized over spiritualized ya ka tin ne ban shule real bley da ka baki ong ngan dwai ke jing dwai ya bala ong ban le ong dwai am ka tai ka bot la dewi ka em kambut kila don lupa ka jubab te ban ong em ta ka de ka ta la bley ong le bet tara jisu ong la fi nga sumar hukum junga la fi nga sumar kitin junga tangata sumar means kong le kata simple kamu sisi la nangim ko ngo ktien jong blay pastor kamu ngi along kumba
Keren banyak Muslim koi. Kata ka jing. Bam don jing map syu hakani ka perthai, pada ka perthai bon sawan ro. Kalong so simple pas toy la pan syai, la dang ngim kongo ikak tin jong blai ka ade be kata. Kemun musim bekoi. Mau apa lakan banyak musim dah ni. Si sen bangi banyak ka tin jong blai ka ban ngim kongo ta ka bamot. Kian jublai ka keren bangin pediang Jisu. Dalam pediang tak umot hi ngi dek persyai musim koi. Yang cek musim koi me bobiet. Mau keren banyak. Si musim koi yuta. Ha? Ban pap pediang Jisu ne ban kalag bomot. Ne mau entah kan ban im gajing im. Nama teng pastor ngila long benda fi amal ala rublai kan. Mau ngak kentin tang rublai. Ngila long tu reuniam. Ngila sengobe ka tu nyam kala biang Ada klaim dah tepat ya kaktian. Bala persat dah mensiam. Kalau dah ngim pediang ni kan ni. Kan tu katahi kala deh mo pastor pila ayat tu. Ngai kala pensyai pi. Shisha ngai kani kala long shisha ka jing persyai nam ta jong PUA ki bas ngap hakani ka por. Kadai ko mai pasoi la pen kot hakani ka por. Ni ruiwan ban pen kot no hakani ka tin ka boong haba chisin ka tin ka jong blai ka ong ban le kom ta ai ngin pen ko ngo ya kata ka tin namar bonse ngi mo dol be kata ka jingkran bleng yo mense mo koi kalong kumnu handai kalong ka ba shai bhai paso ha ka poi la batai pi la pan shai pi ban kran ben yo mense ko ban kran ben yo blei namar o blei ulong mense bat blei ulong ka tin mo te ka mo ha ka ba kot hi ka dei hi ya ka jingle persha ya ka tin ka jong blei but mas ko yo ma jingkar ku ba paso wat ha bangi shong hang ni ru ngange wat ma pi ru ha hai ba pipi don ha ga po pi ma jingkar ku lom ba ga diga jias lok nak tinga jong blek kat ba ki yo ban jubab kita ki jingkli ba pipi labu dai pai ki jingkli ki jong pi bat kat bangi dang la nyen yai wan ra ya kita ki jingpen shan nak tin ka jong blek lem ba ki shakri ka jong utrai ba ngas ngau kat badang wan kini kita yo ki badang wan ngina yai beteng ya ka ban kren pat ha ga diga por na ga diga jaka haba ublei ulat hai ni ha ka jingla serim ka jong uhi kamut kumba ublei ulong kumta ai kata ka jinglong hangiru ki breu I wei kumba opol u thoi ga shiti shi ki nong galatia ha kala nong ka basan ulahi kai hang ta to ngin long ki breu ki ba ya ha umensi da umensi unda ka do tenga ngen haba ublei ula ai kata ka jinglong ka jong ha ka gm ka jong ngili ban pet pat ha kita yogi bedang wan haba ngi dei shisha kita ki breu ki jong ublei ngilong kita ki mensim kum nuru ngi dei ban empat kan kajing em kajongi bat bon ba ki jingkli ka bay dei ba kita ngin saya syempar haki tayo ki badang wan try kur kui pi baro ban pen mai pi saya sien ni snow comment ban ya darun kat bat pi ban ya shakri lang bat pi ada pila ban poi sha maulai nong kwar ha ka por khat wei ba je shibet man step bat ngin yo ban shakri lang bat pi jan mi ru kum ju hanong thmai nong krem ha ka healing service ha ka por san ba je wan bat ma jingkar ku ka jing ta ka jong blai ka jing pen khia ka jing pen thmai ka kampla ka jong utrai ka he ka jm ka jong pi wei ai ti he ka ni ka por pat shai sadoni ya ka ban le ban kerku yang ni ba dia pi wei bat ban pelai ringi ha ka ni ka por ngaget baru pio mat jingkerku mah bat ka kado ka jing sakri kelam ka jing duai ngai kalong tibatli tadi berkata bahwa ngaget bubun apa yang jepi pi sudan ke jing sengo ba pi belakut ke jing kran angin ya pedkut dok ada gini yo pada ke banduai ya ke ban aingu yu pa jing ba habneng bat ya kita ke jing kerku ke jung u kan bola kerku ngi ling ba kan ke tien ke ba ngila yo kan kenang bakan pelong ngi ba nginum long kan kita kinong kran ben yo ben sem ko mah bat nganget bingila ban long kita kibri ko ngu ke tien ke jong blai tingin pendam hande ke por ke jing duai bat ngini yo ban duai kan hak de kapor ko pa jingi baham neng hak de kapor yo bat aingu eme katrai hak de klemat ba mangilang kat ni kumjur atrai begini ki khon jome ki bapet katrai ya kane ka program hak de kapor katrai jisu aget kene ke tien katrai balayo ban bet de sakri ki jome lalong ke jingker khu katrai ke tien ke bedung ke doknut ke jongki ke bapli ki khmat katrai ya ke khmat ke bakanjaman sim ke jongki ke skor bakanjaman sim ya ke jing so thu ya ke jing shampang Bada kata ka dor ka trai jong ka tien ke jong me ka trai Jisu. Bada trai me kat no ka trai Jisu be mela IT yala di ka trai bengin yo ene ka tien wat ki shakri ki jong mer atrai ke da IT ke da kendo atrai Jisu be bengin yo ene ka tien ke bem ke jong me ka trai. Ba ka no kalong ka badai yang ngiro atrai Jisu bengin shimkhia ka trai ka ban puli ya ka tien ke jong me ka trai. Benginum
ken sting ya ka katra jisu khnang bengin lat na kata ka jingkran ben yo men sim jombe ko pa bat atra he de ka por ngai benda ker khuno ini ki khun jombe baro bakini ki patlang ki jombe baro ki bakmi katra ba baro na pedeng jengki iwe pi we ki be sngo ini ka tien ken de yo e ka jing shai ken de yo ka jing so thu ken de yo ka jing shampang ba ki dalong ki brio ki bawat biang biang ye ka tien ki jombe ki dalong ki brio katra jisu be ki ba pelet jengbot ki ba ki brio ki ba ti binia akatrai ka bede ka tien ke jombe katrai jisu bat kilong ki brio katrai ki ba yai wat katrai ya kata ka jingsisha katrai bat ki balong ki ba ko ngo ka tien ke jombe bat atrai nget haba kila yo ka tien ke jombe ka jingit jungkir kan klan bat kumtar atrai jisu nginget men kerkhur ka jong men sim ke jongki bai kata ka jingpang ka jingsitom ke jongki katrai ki ki ya ling ba ka jim ke jongki nget katrai ling ba ka jingjam snam jome me pen khia no ki we pi we katrai ka jing e ka jingele katrai ka gi shem ka jing im ke jongki bat nget haba ka dan ka tien jome kin khlan ha ka jinget bat kumta atrai kila ban yang yele persha ka trai ya kita ki barok bagi ki mat ha ka jikim ka jongki bat kumno kin nang ro atrai ban khot ka pat ka kerteng ki jome ba tien jome mo ong ka trai kita ki bokot ka pat ka kerteng ki jome kin yo la em ka trai jisu dan rekat bat ki iwp barok ka trai ha ka di ka por ha kerteng jome jisu ngi dwai amen Hadirin di jong jing tuai nganget pi omat ya ka jinggerku hagani ka sgi bat kamta me kalalong ki jing ya mir bat ka jing ya keren na ka jaka lamba ki jing kili ki jong pi nganget kandang ye pensan nge fi hanre ngi don ru ka jing pentip ka kubor ka basngau tanak gi emru hagani ka juk ka ba menta ba kamdai e tang ke e bangi puli ne ba yo sngo gila ru ban yo i ya ka e ka ba utrai ule dei na mar kata I pasobante ba utrai usai bi ya i hagani ka benta lagde ha ka media ministry ka banangkong do lam kumjuru ban penmi ru ya ka film omshu hot ila ju penmi por menshua ya ki film ha ki cd lane ha ki youtube ban penmi hanrai menta on penmi ha ka screen ka bakam he bat pila ban wan ban pek ya ka ne ka film ka bala ai kerteng karam bala direct hi dei pastor ka story ru jogi pastor bat kadlong ka jingar khu bat kani ka jingye tho bat kalamba kani ka story ka bayat kani ka film kamdei tang ka story ba shu muddur hanrai ka deiru lamba ka jing pla bat ka jing dia ka ba shisha ke bat kani ka film on pen I na do ka pra hadu ka khatoi torik jong ubanai Julai nadu ka por khatoi beje step ka dei ka ban nungkong do ban pen I ngidon south li ka jing pen I khatoi step ngidang ta ngidon hadu ka ba last ka dei pat ka ba hinyo shipawa pila banyo ya ka tiket lada pi book online lani pila ro banyo hakini ka por kidon ki nakaliang jong ki ba pinya ya kani ka film ba I pastor kidon ro ki ba yarap lang ban panpoi ya ki tiket la ki dei haki yoki hat ki wanra da ka kali la ki poi she ki snong ne se ki yogi jong pi pila ban thiet nang ta lem kum juru ha ka to ka sngi pila ban thiet ro hapo sosutham auditorium lada kadang don ke tiket namar bobun kalal kilaya bun kilaya shem lani pila ban shu book online lani pila ban wan syakani ka office jong ka potanet ha ka sngi balang sngi palai bat ha ka sngi tho dieng pila ya ka ban wan ban shem ya ka tiket ken utrai undakurku ya piwe bat balai bashim bai tiket bada ong nam ta utrai namar teng lada ngipek ya ka film jong ka perthai lada ngisiu tiket ngim ju sngo ai hari balai ya ka kam jong ublai ka daw ka dei ba I pastor I shim yang ani ka bai tiket ka daw ka dei bala ban penmi chuchu ya ki film namar ki don ki jinglut ki babon bat yang ani ka film bat penmi menta la dep naduk mencem senam aya kata ka jing ringdur hari ban penbet ban bu renti ban penbiang hadu menta bala ban penmi kan dei namar kata ka shim ya ka por ka jinglut ka jing sep ru kalong ka babon tadei namar kata lembah ka tiket kalong ka bakershan ya I pastor ya gajing syakri bala ban penmi biang sakawai pat ki film ken ba namar ngitip babon hakini kisngi ni sultanat ban pet ya ka film hanrei ngim jutip bat ba ban pet ya ka film bakumno tang ngim don ya ka ban jet ngio I bai tang jong ka perthai ba menta fin yo I ru ya kini ka gospel film ken jadi kata ngio where fi one bat ban pet ken ya ne film try jongi unda kurku ya pi hadu bangini kendo pat amen